Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Minwan ramangi hakerdob yeng jongpi Katu kaningot ki hana samla kibala kerni ha ka jingdi drog bat kibala sya sumar ha ka Alive Again Rehabilitation Center ka badan ha ka jela Asam ha ka artarik uno pra arhajar arpsau kilawan syakaman ringkat barlaki jong ki bahayang hasam ban pensyai bakani ka jaga ajing sumar kadai ka babiang palat bat ka jing aidau jong ki katu kaningot ki hana samla kibala sya sumar ha ka ni ka center kalong namar ba kempat kwa ban kala sya ka jing bathamai Hak jia keren bat kilat pathai kubor kini ki khana samla kilaong ba ki jing pensitom bala ai da kinong penyan hak Alive Again Rehabilitation Center kalong kum ka jihikai ya ki basya sumar bakendop nang kumno banya lenti syakhaman onda kilami nakani ka jaka ajing sumar bat onda la pelajlu yaki na ka jing kerni ha udrok kani ngala du mentala sistem tam nggak santai nado last year 2023 ngarung November kaknai tarik hanga ja aku hangti ki doktor ngi bi khamat la del makatu rohai kadi tang ki jeng kren ji khna the tang bikin yo daw bikin yo pen ki wen hang tu bikin yo amin kan bikin yo amin ba da kan bayin ki pen soi ba kabam kambiang nata kathia kadem kambiang ko ba kambiang dai nanti fi hang ti kabam kambiang kadon be da kapor iki ibro long kapor bam dan kapor bam por ki la wan ka Bible study ai bodan kedon mi rapor ka ai bro kedon rapor ka biang ka mungkin nurse kedon ki wan check ka BP ai counselor kedon ki wan na bar counselor sangut langut sangut kedon ki counselor bawan ro em ka treatment de wada menung mangine habangi wan ka jing sumar di man sim banyo yu so bathang di don kam ide man mat chung jing ai kan wat mangaro hawai ka di relapse bangla bun sin ni ngala or si ngala bam treatment bun ki hab Andai mendapang apa yang dia keteman ka long kabiang ba marang dia keteman ngi kamding treatment bang ba penkhoi tanya udrak semat andai kani ka treatment bagi yo kadi ba ki kai lu ya discipline kamtam ni jinglong jingi ma mar bonangi ki bon mangi ki addicting long gumnon maka gibun ka character defect jingi jadi apa yang dia pat yo pen dangi bakalai tu hot kitim kitit ki bom ni man ta jimbha jong ki gila ai wan ngaro anti bangla mat ba ka jing ang la yo ki bun ja ki jing ki kai nang tai ke wal hadu mentar bang salap ban song khut de na ki ke kalong ba susi kalong ba koi bang ki dan kat ni ai ki khna nang ti ki filipra jungi ba mi no na thina po center bu apart me kani ti kalong si ri ki kan ba ki pat biang ka mentality physical ke biang ke mar sin mi te mar manta mar kidan bun ki khna ba mi nang tuida ki kri ki badang hapo chibnai arbnai lebnai kidang don apo initial stage ba sin mi en pas ki mi nang tir ki mi da resentment ti makiru kidan ban ong ban chong khut garanti ka kim tan chan ban chong khut ti kolom bati pan yo ki poi di biang yo poi overdose pat ken pen kinsa kan poi sosin engi kan jingi blai ilang na do sngi ban kong ikian namar katu jing kadani ka por mar balik mla biang he sendan mar balik ba kla bun de khna sa hos pa ngut khna pesen pen biang kam de pakai mar kadon namar hago unit kibo da kadon capacity ke ba kibo prapomut ha ka we ka senta de kadon ka senta hantu ka unit 1 per mar balik ka pom ham ka sngi number ba mukot nama ka mentala di portalang ti ka mukot te tu pipe ba di set ayo ti kadang yele kan pola katar ke yele hi nakin ki ba iru ile ban penbiang yang ile banong kamyo ata jimi khanyang in mar kidan mar khna juni senlong mar ki paisa sa khariba sit mar ba kamet joki ka pat adap katu ka simbeneng pi takadaw de wadangam charo nang first treatment nga paisa asam ngarung ami khanyang am toy adin dang asa pan ki tham dawai ngam tham ta dawai idam ka jam ni pa kalong ni ki doctor ki long mar bali dawai mar ki doktor la prescribe dawai kumno ban ai long mengi ke sim dawai doktor la prescribe hi mengi ban ai kata baji khandai baji ayu ta kata baji debam ja long kuntai ke dei ban ong ben wan ai doktor ki no se ta de
Mungkin dah tambah. Kita pun nak settle tu kerja lama yang boleh cakap. Ha ki alam check abi ki alam. Apa pang kena tak hendak mun malar alam di hospital. Ki check san tu lah lawan doktor lawan ki nurse lah check ki nurse ki doktor jadi mentu bra dalam wala dalam nang tu ki bun lagi ini ki terajungi ni iba ila alam di hospital ni. Mana tu Pak? Iba arut pasa ila pha di mai menyelam staff. Hajing sem jonga ti ada jing bagi soal lamler ke juga pen hawiria lo ke balong squat hat kai nor balai kim kwa suban dak yang tin balai manta maki lai kin marba kitib ben marba kin dapoi di biang kin dapoi yang te kalong ke treatment kalong nom marban pai biang te haju te stu am ke treatment menam ta jing pha tim nom nom kwa er nom nom kwa mix ni wi kalong sai Nak syashon ni. ngam sha le bakala hoi ka sha bam ni accident ar dim sha bam nama le hit ngapan I ka jing long pas niu hang tu habagi kai ki ong wale untuk ngale wala hayeng asem dul ada ngale kan ya ka ngale persya imi pang sha tim sha bam ni ban bete kimi kpane manom no kumigi ba ibala ai ka responsibility ban pet ya I yang I ti hable yam nam ta jing phai le de ne bi ong ba pen sniu markat jing sem jonga te jing le jing I ba te ngam I ka jing bakla I ram tamba ba I ba mi I ba te yo kan ban pen I mar ki brio ba I ba mi I mar nongum no kan mta ki brio da fikran da file baru kin kran da file sniu kin kelong no mta hang ni te na 100% te mum ta ba yu kat ba ngidang yo ba ni kontak ki dan ni ba 60-65% kidan kena mar kidan ba sa sejingai ir kim yo panwan pentalang ni bangi naliang jungi te pengi long mar balai pet menta tanga tu kendiat sengi bala pet kena turu ka jing tu jing team si yimane ye wat yimane ke map sho kira azang tu dang team ten kibriru obviously kan kena bi ki maybe di makiru mar ba how to sing jing pet jong ki ru ki buan ba ki ni ki bayi besem bai ba ki la bu ai badan bala di kiat dam ba trip dawai itu dawai center de nomor sim la kwai tu jim bu ai you drak berdi ru fin wat ru kam Islam bra and pas bun nanti khnar ki bun ba nang ni ka long ki ba ai ki treatment ba ai ba iba hang te ri bun ki khna ba ai free treatment te ki don khna ba sa surak wa ki turi ita mi ki khadi ai treatment ni ki ru at least ma ki di besongu ki ta jing kata treatment dang don ba perkhalam ni ki kata ngam te ba ngam nang ban ong ta ba karang mi ki comment support YouTube ete ki bri ki ngom ta ti ngaru ngam la mentep nomor pe haji long beli ngam tep kira mar ki edik ka khi juki kam la banong kila ban le ru ngantep sei ngam mir khama di ngam not banong gi kena ikiro menta tem don kena sukadan sepang apa karena tu kasih jungi kim dan chu ne dang bun ki kasih jungi pra ki bara mi nang thi bara jam tu thi dang bun barang kwa ban le yang thi dang kwa dang long ki bun badang ai jing kersan dang kwa ban ai jing kersan ba persa ba wala makir kidang ya kani ong play by ile ban iwe ngirgin ya dan lang bat phi don kal phi number nurbala la play mai ka rehan ba spong ila kenja sulong tu kata tu ka team na kanu ki edik ngapai gi long di ro la kham duna kham singai so kasnong teman tanu do bon maki pra ka banga ya tus ni apa ya ki YouTube ni komen ek yang bai kim so singai chu brio kalian jungi tingin nile amta ingin ya keren ingin ya rak ngila dari kabala tingin nile kan ben keren ki ndai ba ben I ka jing lenti ba bhalin ben I ba ingin batai bi ji ndai ben ong bangin le ya rap bi te bangin ben ya rap siu tingin kim don kata bor de ndai ka lenti ba bhalin nile kan ben I ki ini le ben keren pan Bailam HYC tinggal ngam tip kan, nemar balang ni tinggi ngiri ki patient ni, orang ada patient ni tinggal ngam tip dah, ke ngaruh sulung tan senior tinggal syarap pet kendek dulu saya. Apa itu di sini nanti? Em kan long kami nama kisah ni yok responsibility belong ni kajing ti jembam ni kan day bangi kit long idan kan limit siding arding ni ain mar balai kila mar kidan kena la da fikir ni ekin ada mar ki ada kasi kasang ki pen I ke jelong itu ya pedi hap no ka im mar katulan ting ada ngila ada biak lemba pi kadang ni lungi yok katu man tingi pen I kan ki kan usah babah Kadang keduru ba la viral ba dikitur sangut kita besar bom ngatrai pilih lai iru itu kedur saya jadi besi syaka kung din itu kedur namar kapor bang dan mangati itu katua kis tengah ngampat dom di senta ande kar ko jung bana jung apne kedi ba bom me ikir kedi ki dekar bla sabe no mar bom ki kena itu sangut bla sabe no di teng dekar bom kidan ni kita sinyar
ba bom ya kiru dai bun de ba tahu dok hari ba amin sim ba pensiun di kena di senior kazi dengan bom ya kiru ni tahu dok hari lah sabe no marsin jaga ki sabe no ai ba Pidan iyo benong halal kutu jing klat jing tisi argut pak sama. Di bagi dan jing pang ne di heart attack ne di bom sumar bahag di ka rehab tentang itu. Kata ni jika di ba ki yo heart attack tu we yo heart attack tu we dengan tip nak beli dengan ada apa makan di ka unit 1 makan unit 2 kadan kamajan di kalau jika dengan di tu we tu yo heart attack. Mar ba kila marsin pang stom do men stem kilam hospital je hadin kanu hadin bana hadin arkantam ti ba dan show la klan ba yo heart attack hang thi idan la pe ka detox kan la ka jong ka kamera ki senior ka dan la ka jong ti kamera ban song ki kena sidur ki bradang dan apa ka sidur ka ba dang hap song sha be and ko kamera long hang thi yo ban la kai ka ludu karambut nomor bangin ai la kai kena nomor ke barang apa hapo jong ka live nai sau sandri banai pensama itu longi ai ban la kai ai ban ya ni aim tu tambah ban ong la kai sabar pan pelai kumi tu pat tiang ten yo ki pat bagi jaya nanti sengkin sak tanrak kali moro le yu ki tu team tu sabom snong sakano pe iba kata we nakal yang jongai te ngarung adi we ma bala ban men seti ke lagi tu por mengadon ngan seti ki treatment ki jing jing sumar long ki ya bet ki kan te pe ngarung mentang awan sini mentang adon asnam tam borok ka di ka jing le pha ka jong ba bot ko we ru ka di ka mon ka jong ai kum nu ngajit ka ti ka eng kwa te nga songo pala ki borok pat nga sosi ka paning kong te nga sosi por bang ki news bagi jang tu ka don ka jing sosi anga ampoi per khat mo ki te tangga we nga sukwa man ong ba por bang shonga chathi por bang dang nga chathi jungi ba jung ti kim ju dani kata jenra akti na ben shu ben ki khna am ju dani kata ba sa we ru ki hang the ki penya ka di ka da ka por lo iba man ka por ri she ong me ka por thia por bang por yong me ingi senior ben pe ba ki khna man kan biang ka por bam por thia por da ki pang di stom gum nim tai ru ikloi me ben ai da wai ben im dan da kata si sinu ben ong ba bi nam ai da wai ben chu ben me kum tu ri pe bi ikloi bi ben ai da wai ben ai li thien no da wai prescription doctor hang tu ba in sa pha ai ngi senior ni sa panta ngi serum de na ka jing le bala ngi ka jong ngi da ma kum ka ta ong shu no ka da ka jing start ka jong ngi le namba ka prescribe jong doctor ni sa ngi ru yo ma gin de sa ai da wai man ta dai kana te nga te kana ka liang ka jong ai ka jing sham ka jong nga shimat ka tu ngala sa ngala se the jong ki ba sia ti kila le bha plan masongo yang ale stingkaro ki khamshemi ka pisang di free treatment ti manuhi ka rehab chini chulong ni banai ka free treatment klem siu wat stingkaro nomdan ni ra ka nu rehab ru banang ben sumar yu kena khamtam ni kum yangi ki adik mal ngi di drugs dan ba force ngi bingin di drugs ni nei kadi ka man ka jongi ngi jet mangi ka ti ka besni ru ti ban pen bha ba ka ta ti da ka pisa bi kin shem ka nu ka chaka sumaru yang thi pat free treatment ngayo ngalong nga bha nga miat kum ni ru mata ini ki jing le bha ki jong ba le kum ni kum bang ngalong mata le ngalom long ran de ki jing le bha te nga sungo pla ki jing le bha ki jong borok atu nga sa stiru ka jing bha bi ngayo ki jing kai nu du ki jing long ki bas ni ki jong aru ki du lo ste de ba ka jing kai jong ba ngaliang jong ni te tama kum ba la support la yaram la yangi ni ru ni krishan ni support lang ba marba ile bha ngi judan ni ra ka tai sin bong bin de ben kum ta kum ki kan tho ma news le ngai yang ai shimat le kat ka jing sham ka jong ngai le di shimat ka jing bha ngai yo oi ka jing bom jing sha bom bi wa yeng ru nang ile ta kai ka mi pa kin sho kin tiet bi khnam ban bet khun khnam ban bha ti jong ba ru se ti ki pen ka tai khnam ngin du lu tu ki jing long ni bas niu bang ile baklai ti ki ham ngan sha ni ham ngin sha tiet khnam ngin bet mar ngi ading idon ka jing long ka ba seni wat ikami kpai yang sngap chu te sai gi brili kum no kan sngap de wala ka taru jung ba ki pen iwe ka ta kan ti ba ki pen sung thu bi ngi khnang bangin bet khnang bangin la bet kum no bangin kala bangin em no ka jing em ko thama yin pen du lu ki jing long ki barem te hangai shiman am so pyang ye la di ro na mar bling adi tang bre ngam de ro ble ngabun ki jing du na di
ngam ju kun thok lumar ino ngam ju iban ino memang ngastu mangar ngadi tang brio ngam biang ira te ngaingu pat ngasongo pat iba ba ngaingu ible ngasongo iba ngwehi ba lumba ublei joining kong ba lumba iba mga yo ni free treatment mga syongkut mental di lumba kijing rap kijing i nakaliang dongaro ang squat masay mo matat kung kaya jingyo jing sa jo ge stay namarengi ki badi i la ki ai ta ka jing e ong nyem pe ta ki hap i ban sa so de la dang idan sa ba ko ju i kan wan la dang idang di idang bam te ki bru kin yo lat kin so ben mar ngi ki tu ngi tiem ngi le kan no mar ka de ka jing le jong ni jing sang im de ban ai daw al de sang de ban kemen ne ka e ka bang yo am ta ki khna bun ki gut ki ong nya ka bam ba kam biang kum le kom sa yen dai hajing sa ki bun ki bru tang makan bam ka jar kim yo de ngi man ang ting dang yo ka ni ra lat na slap no priya we ki dang don kinong pedi ka lenti ka dang don kinong mai kinong tim nga tengah keman ni la dia badang don kita kinong mai kinong tim kinong shot lam dei bakin penbek ya ka jinglong ka jonga ya ka jing im ka jonga wat ayang asam lu nga sa sneng le ngam jukok mu ayang asam email ne kin man ne ma le nga push te pan ayo kan ni lat ngam ben dei ki tu no ki le lingba jong ki wat e tu ka jaka wala sa khang ste ngam ben man la tu jaka nga lu nga ngaru la dei sinyal im tai pa pe e ma te squat ban ong ba ki brio yi khna i ki mapat kwa kalau ki bun de ka daw ka excuse ko bun me na play ki so thu te ngi pan ki sem ka jing ba na ngi hap ban sa itu jing ja ban ngi la ngi mat itu jing jar ngi nom so thu da lan ngi hap ban mat itu jing jar na ban limba itu jing jar ngi hap ye long ki brio ba ye sa ngi la ban ye sa ti ki nyok kan thai taw so ba thiam nem ta khlem ka jing sa khlem ya ji jing he kum no ka ngi nyok ta ngi nim yo sok anu la de ngile ka ba ne ngile ka basniu ka jinjari ka ba ru ka jinjari nei ngi haban ye sha pa ke bar ka jing sha kan ka sailam mingi ka sa ta ka jing ba e nei nga ngam ut ta ka bam ne ya ka ta ka no tang mga layo ngala hun ngam ut ba kambiang kata naman ngili ban sumar ti emde ngili sa hotel ne ngili sa vacation e ne ma ngimde ngili ka ta mar haying yo la haying im jubam haying imay penpiang lu nong sedang yong bam kun ngim ju bam ngi push te ka tu ka jing penle ju ba ngi bangin sutu kan bangin kan dor kan ya ka por ne ya ka bam ngin kan kor kan bang te gim ju sha ban berat ban e ki kai ka tu pro ka de ji kai ngi na mangin nami nang tu nang kan ban sumat ban man ngi hap song la ka lok la e hap ya jong ka ji em na jong te kata kan ka tu ka pro ka de ka ji kai ngi bang kwa ban ba ngi sim kan ya ta ji ba ke man ta ki ba man ngi ba ngi lem tangin so ai daw kum ni kum tai kata ti kamut gi pat kwa kan man kala so ni da kwa be bangin di kin bam kan ka daw ka bon te ka daw de ngi adik ka khli ka ka salak ba khli jong adik ni nang te kum non pen be gi brio kum ni ban thok ki ngop be gi brio no mar la tre tu jing di le yim de bangin ai daw win ong ba kam long kum ta ni de ben sim ben mar krem ki jing jar ngim la de ban yakut kata ka de jing sai si pertai uang kilek mentrai menta menjenjar masayo ka bamin bam te ka jui kawan temen tamin baru ka sempor kan nomor ban sini watip ka kloy le bangin ba tip ka sempor bai kam kloy le ngam tang teng la don makan la jendap ars nem asa ngadang kwa su kan sa ble ba kan bet mangan scam sundan nomor sabar ka jingi kon kare sabar ka jingi kon ka e nomor ngile ke bla adi pa ka jenjar pi te le se ngop ki jing pesoi e ma tangwe ni sania uple nomor kaji kani pro kha jadi jing i jung ma udang pha ingi bang yo kani kala jing sumar ingi dei bon ki bakwa kim yo ban sumar dei ngi yo ta kala ni mesap e ngi tur be kamat ingi ro nam ta jing pha ngi nyarap i jing ba in support ri ki ro man ngi ro nam pan nam ta jung ki ngi sala kum ni ro ki ai ki jing kai ki jing sneng ki jing kraw ingi kadai ling ba jung ki tang tai pa kat kum kajing syam jonga te ngasem sibun kajing bahamo bagi kun jonga la poi siti lingba kajing yalam jong iba ngai manong ya kata kajing sya kano kentho ya ketika senta te ya kita ki jingle jong ki te ngam so ya hap mo namar hanga simat bangla syam kun lajong namar kumnu em hakipor balalet daptang na kajing ie da kajing ting sudah hanrai mentapat na do ba ulet siti ayo sibun ki mo kajing suba ba ukun janga ula em hakani kajing em
kabatamai kan klem na kajing yalam jom kiru am tip shu kun janga ulong kumnu unem kumnu handai lingba kajing yalam nanti jong ki mo ye ki kun janga handai mentau la yo kajing em kabatamai ya kat bang afun ngakali ya ang abiang nai ngam judan ke bu ben wan ya thu kan yang kami ba ngalong kum ta nganakali long kumnu ki em kumnu kabam kadi uang ngabiang bahasa ni ngaju long shibun mo ki jing mentoy ba ula alik thi ula yo kaji kai ka babha nadu ka ketin ka thele ru nadu ka jing keran jong uru ka pher tang kita hi kun jangan menta ula asnam chiteng hoy lawan phai menta te Andai wala kata udang kwa hiru ba unlet biang stie namar uang ngasutunat mo bangan yo ajing hikai pak desu kiwai bon em kata kajing em belong ba un pen ilang kenya kiwai ru ya kan sa ka ba ula syam mau ula mat menta uang ngam ju shu bangan sa sini uang akwa ban let bet stie bangan chong bangan sa bangan pen i kan ya kiwai pat ki badang em mo kata ka em ka balengkar ka ba kerni kini kijing di Andai menta pat ula yo kam sim ka ba menta kan ba bah bunya nanti Ji ang menyikir mana buku pun hoi gadan kapor bang ladang ngasu kan mau yu ngapan permission chuna ki ai ban keren ngakali uang abiang mai ngaju te menta hi hapan permission chuna ki kan bangan chufun bangan pendik namal kila juak hi ba ban fun man kapor kam ya hap namal ba ki kun mo ki kwa ban mi no la fun haying hasam le la tamang ong kila kan mau ki sam la kan mau ki kami la kwa ang ban em te nga pa kami pa den kadang dap ka sir sudah te nampak nut ang ya kata kan long pan permission lagi bangan phone re maki ki ai bet la dangi kwa kan kanunu ko por ki ai bet yang tang balong kom ta kan nai phone than namar ba kampat long te ki namar kimpat biang la kila biang le ngila ai hi ban kran tangai binga ko ngo bet ki kun jong ki ko ngo bet hi kata dot kadang ka kajing sya bergen sip ba di benong be ying ba kabiang ka jika sa itu semua em ya kata te ngam so ngam ngai kata te ngam dan ma nga ya kajing syam jong hin dei kim pat ju ong hi ru kata ban ong ba kim ai kim ju long ngam pat ju so ngai la jong kun ba un ya tho ngam kita gi jai tien ban ong ba cha bar ngam em ngam pat ju so ki kata te ngasik ngakali hi ong meju sya meju sa bang em ada ngi le sa la te ong si thap atap tin sya syo hi si ding ading ni sya syo hi kata te mo wada haying bidang sya syo te so stile ki yalam ti ba bha ki pedi la da ki sa la ti ki hap ki ke man bam ban syo de ban ong bakin bam kumta kum baki ya thu ki we pa de te nimpat lap pi nakaliang jung ni ken karihap sinta yu kutu nga life again ha harto andai ban nakaliang ka bam ka di ru ki biang nei teng ni kum ngale ban ong yelo kun na jong le ngakwa hi ru bangan penra andai ba yong bet em na jupun melien namar baka bam ka di sting biang ni ai kada ki kwa bandi ki coffee ki ni pen biang langi ai bet de wajupun melien ya kata li ki ong hi ma ki ba ong una jupun melien ban ra kata ka pisah bagi ku abam kani katai namar ba kin sayolat mo dei nakaliang jongi penbiang ti kabam kan ya kata tengah menang kan man batai mo ang ba kin penbiang kabam kadi te para si snam para banai ani ulak kelaba pi ulak kelaba te maria jam tu bingi osngawi tu kan news bukia pen tu te hadin ulak wan poi sayeng ting ya kali kan kadai sisa kato kabagi ong kan ba sa so ba sa yu ong em on dangi dakai te kia mai kia to kan cidiang argiang ong rei ladam sa la lai te yu ting ya kali ya kabam ro bagi la so sin em be kami kom tu ong em ka do ong yo ting ka dok ha ka jihur yo lut kan ba yo uang lei re namar sitom lei te tu wong kin dapang ti kisili alam hospital long kidan kin kina ba sipang tu
Islilam. Oh, ikatate wong gitu kiba kamya to bayamut ban pet ye te long kisi ye yo jing sneng iken kendian nian to taman rai hadu ban da kum bagi keno item de ken wong ti in fact pangka bam ru ka jo wong baki ong kum tu em bam yo ye bam lem bam yo ja bam yo ye ong em tate ki la shu ye pharap kam day according kum ta ken mga yo sngo te kam day ken hoi ngala ju let chisen ngalik pen kabiang pi ngai ka chaka sum ka hi sit ja long ye pet di ken ye rong kabiang hoi awan pet men chim snam i mat banai kom to naman na do bangi le bo ngim ju phone ngim ju le le ti enda la tin i mat sau banai san banai tu ngi phone ting ya karen le video call hi ti in fact aporu le ning kong to la rai kho ha do long par ba pha nang ni tin nang im tu video call i pede tu ken ula dap do la le te hanga tinga sngula da ka long kum bagi kan no tu num long